Hello paralok, ka sngi kaba suk kaba kmen ïa ka jong phi bad ka jong nga ïa baroh kiba peit ïa kane ka video. Te na ka liang ka jong nga nga hap ban phong na kane ka jaiñ kaba Satluk, ngi ki nongkyndong, ngi khriat ka suiñ bneng kaba khriat, ka suiñ bneng kaba suiñ bneng tlang, phi la tip ngi hap ban leh kumno. Te ngi leh, ngi don kawei ka reaction na bynta kane ka Thongni channel, kaba don kawei ka jingrwai kaba ki la shu ïa cover kumtu mo, namar ba da nga u briew bymjur khie, nga lah ban rkhie, nga hap ban rkhie, balei ba kitu ki director, producer jong kitu ki triem ha ban shna, bad ki triem ha ban ak, bad kitu ki nongak ruh ki triem ha ban pynrkhie. Nga bad ine Bah Idel. Te ong kumtu mynne. Sngewbha like, share and subscribe. Like, share and subscribe. And subscribe. Subscribe. Te to ngin ïa leh reaction kane kawei ka jingrwai kaba ong, ïa sa peit hi kaei kane ka jingrwai. Ngeit baroh na phi ki la ïohsngew. Te ngin ïa peit kane ka jingrwai. Kaei ka kyrteng bad kumno phi ïa hap ban rkhie ne em. Kumba rkhie ma nga. To. Nyngkong ki sngi ïa phi nga ïohi. Are jingpruid. Ïa phi. Khlem ni thar nga. Sati de jingpruid. Ki por ki ïaid khlem lap sngewthuh ban pynsakhi ki dak phi phah buh. Wow. Kum lyer bakhuid ha nga phi long, kamra dohnud jong nga phi wan. Ki triem kine ki nongpynmih mo ban shna ïa kane ka aïu, ki triem bha. Jaka jong phi ban nud ban Ricky, mano ba kwah ban ak kumte? Pun, pun la jong. Ring nga. Da phone ma la block ïa nga. Trrr, trrr. Trrr, trrr, trrr. Hello. Oi, ma, me ïa ma kata. Nga na sor me kata nga dang ei celebrate birthday ri paralok namar birthday nga me kata sngi. Oh. Happy birthday, Sarim. Katno shisha ïa phi nga ïeit palat. So sweet, darling. Ngam poi mutdur jingïeit jong nga ba phin kyntait. Jiew Sohthiang. La Jiew Sohthiang. Jingkyrmen ba nga don long tang jingphohsniew. Wow. Jingïeit ba nga la tyngkai ki long tang har ngai. Wat lada jan kyrsha ma kane ba i phong ïa jingmut jingpyrkhat jong nga i lah ban rong man ka por ba i ïaid kylleng ka shnong naduh ka riam ka beiñ la biang lun na dong sha dong. Hei kong thei, hei kong thei, hei kong thei. Ani. Subang udah tang riwei. Ngo kan man riwei. Ri blei, hei kong thei, hei kong thei. Im pynjin ta da mi op. Na ne jingrwai na dei um ju flop. Namar mynta ka dei por ba hip hop. Ka sok mau na dei na nongkyndong. Na. Na kut. Thank you guys, te tang kitu ki video ngi kwah pynmih namar ba nga don ha ïing namar ba nga sngew shitom ka met te ngam lah ban leit trei kita. Te nga hap ban shu create ïa kine ki video kiba long kiba ban shu ïa ïoh biria mo kiba don ha ïing kum ma nga. Te sa nang ai ka jingkyrshan jong phi paralok ïa nga. Ai du tu like, ai tu like tok te sa ïarap ban share, ïarap ruh ki bym pat dep ban subscribe sa subscribe kine ka channel ka jong nga. Te nga nang lah ban leh shibun ki video kiba kham phylla ban ïa kiwei shuh. Te kane ka long viral ka video kaba ki briew ki bun bha kiba la leh reaction na bynta kino kino ki jingrwai mo, nang beit viral. Mar bad ïa u ba ka la dei ka style hin tang ba Long katba nga lah ngan ïaleh ban pynmih ki video kaba kham itynnad. Lada ka jingkyrshan jong phi nga ïoh. Katba lah ngan ai ka video kaba kham itynnad, kham ibang, kham ithiang shuh. Te khublei shibun paralok. Te ong biang sa shisien ba i dep. Ong like, share, like, share, and subscribe. Ong subscribe. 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 Subscribe ma. Te khublei shibun paralok ba ïeit.